Jing puli na kitab Genesis kalau nang bakat kendai ke kot bakat san na dup arp kendai. Yang yal gila peta yo lot kiong yang jat ya lambak bag yala ka tengah bagi khun kan thei jung phi baro arngut ki badon hang ne yo phisha thang do ha ka jing pan shutom ya ka sodom henry la pan slam pan ban kumta kita ki breu gila pring ya u naga kti lem bat ya ka tengah jung u bat iki arngut ki khun kan thei jung u o trai udang isen ai u bat kila pan me u bat bo ya u shabar ka ta snong je enda kila pen mi no eki kiri kila ong to phet yap ba phindup laj em wat kertiang dien ne wat sange hangno ha ka them to phet bak shakilum yo pisha thangdu ulot pat ula ong haki a em ko kan rat jonga khmi ushakri jongphi ula shem jing sbun khmat jongphi bat philale sbun shibun e yanga ha ka ba plaj ya ka jing em jonga henry ngamla ban phet yap shadu kilum yo ka apot kan lap yenga bat ngayam hakmi ka tai ka snong hang tai ka long ka bajan bangan lek phet bat ka long ru ka barin e ngan lek phet shatai hatu kamlong ka barit kumcha ngan lai im u ong ha u hakmi nga ai ha phi ya ka ni ka jingkar pat ru banganong penjot e ka snong ba phila ong to le kloi ken top phet yap shatai na namar ngamla ban le ei kat adu ba phin da poi hang ta namar kata la jer ka tenge kata ka snong ka zur ka sngi kalami halor ka khendeu habau lot ula poi hazor tiu trai ula pen slap halor ka sodom bat ka gomora da u kendok bat ka ding ka banau trai na beneng bat ula pen leko pom ye kitu kisnong ya ka them baro ya kanong ya kinong shong snong jongki baro bat ya ki kenja bami baro halor ka khendeu patngau lot pat de ka badon hadien jong u kala kertian dien bat kala upaya melu tu abraham la dang step ngap saka jaka ka baula yang khamat utrai barla pech sapang sodom bat gomora bat sapang kari ka ba shathem bat le i bat akhmi ka tedam na kata kari kala kiu kum ka tedam na pajuading kumta kala urlom mabau blei ula penjot ikisnong ki bahari them ublei ula kan mau yu abraham bola pen mi no yu lot na pedeng kata ka jingjon habau la pen leko pom ya kisnong ha ki bau lot ula shong ka ktien jong utrai kasam ka baat pun riu ko trai tu sen ei ka jing isen ei jong me ka don hakmat jonga to pe thu yenga ko trai bat tanjo yenga to yet benia e ka don not jonga bat ye ka men sim jonga ka jing isen ei jong me ka don hakmat jonga bat ngan yat kat kum ka jing shisha jong me ko trai ka jing isen ei jong me ka don hakmat jonga bat kandat e ka men sim jonga lem mat kinong pom lem ne ka jing em jonga rangkat bat ki riu thrang snam ki ba ki kti jong ki don ki boj sniu ki ba ki kti ka mon jong ki dap da ka jing bam sam ko trai ka jing isen ei jong me ka don hakmat jonga ngate ngala yat hala ka hong to suspa ai nga bat isen ei nga ka gejat jonga ka yeng ha ka jaka madan ngan kar khu yu trai ha ka dor barba ko trai ka jing isen ei jong me ka don hakmat jonga kecing pulian ai gospel bakut kat kumu Matthews kal nong bapra kat khot ar pulai hadu ba ar penyu bau jisu lakiu hakaling kisn ran jung u gele bot yu mana khmi laki ka riong ka bajur ha ka duriau hadu bakaling kala sha teleb daki jing at phalung henry upat ulio thia tikisn ran kilalek bat kersi u ki ong to pen em yang ni ko trai ngilayam tu jisul ong haki balei phisat tieng kat ni phi ki barit sat ka jingai nang taw laki bat ula dumok ikil er bat ya kaduriau bat kala don ka jing jai bakrau te ki breu la lengok ngan ki ong ubreu ayu bakum uni wat ikil er bakaduriau ki ko ngu yo the gospel jong utrai